U Symbud Myntri Rangbah uba dei khmih ïa ka tnat PWD Roads, u Bah Prestone Tynsong, u la bthah ïa ki heh ka tnat ban jurip halor ka jingtei ïa ka jingkieng beli na kawei pat ka surok khnang ba ki kali heh kin lah ban wan sha Shillong. Ka sorkar ka la khang ïa ka jingïaid ki kali heh ha dam kaba dang shu dep maramot dang shen ha ka jinglut kaba la kot kumba 20 klur tyngka. Katba ka jingpyndep ïa kawei pat ka jingkieng kan shim por da ki snem. U Bah Prestone u la bthah ïa u Chief Engineer ka PWD ban leit jurip lada lah ban buh ïa ka jingkieng ba shipor na ka bynta ki kali heh kiba kit ïa ki mar kiba khia hapoh 5 ne 6 bnai. Handed over to NSCL, but now from the state government also, I've instructed Chief Engineer Road to work out the possibility if we can. Maybe if we construct within 5 months, 6 months, if we can get the temporary alternate bridge, we will go ahead with that.